kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumay pi prolog baro hagani kapor ngapang subhay pi sigi kubor bakong sanjong katayo bat mga upencila kiang bat ki kubor kilong kumni. Hadin bapenlong ye kajingya wan ye kamet jong ba Marshall Marwen usamla badang lai post nem karta batre hapo Martin nakabatam ye kitinjat hadin baula sha tep im hagan nyut kabaraben nado kalai terik urempang arajar arpusaw katba ya kamet jong upat lalap hagan retrik urempang jong jusnem laong baya kamet jong ba Marshall lalap haga por saw shiteng janmit ba lalap nengkong shwa ya ka kho ka ba uniu samla ula pendan kam ha ka bantam ya kinyot ba kitinjot ba kibilor pad hadin pad salap ya kamet jong u Shushu laong ru baya kamet jong samla Marshall lalap deki bahayeng hasem pat ki paranong trei kabala ing nakadaw jong kajing bamdo jong kading ban nasapo jong kanyut kabadan ha Martin hadin bala pendep ya kajing tokit nakaliang ki pulen ki bahayeng hasem jong ba Marshall kilara ya kamet jong kun jong ki shayeng nakabentaban pendep ya kajing da nyam le rukom kabakado kabala le ha ka nyotrik urempang arajar arpusaw haulum jingtap jong kampalang Catholic mauyong haswa kajing le on tap ya kamet jong ba Marshall kala don shwa kajing ya seng kabala penlong hayeng sa jong u kabadan mauyong mau ko pet haringkat kajing wan pentingan ki paralok parajor ki parabaya trailang ki bahayeng hasem bat kasnong katau kuman supen ken mau usamla Marshall Marwen ula sa ban hakan yut kabaraben ha Martin nado ka laitrik urempang bat hadin kajing ya wan lalap ya kamet jong u kabala ing bat pra na kajing bamdo jong kading uba Marshall udah unang bu jong kitrok lumnyut jong municipal bat uba tamru igi tinjat ha Martin ula no shadin ya ilok bat ya arngut kikon kibadang rin Presiden rangba ke Voice of the People's Party uba Arden Miller basayo moy haba ajing kren ha kajing lang pat ba jong ka seng kabala penlong harut surok jong kasnong malki haga santarik urempang arajar arputsaw ula ong baga menteri jong ka trat kakot ke khia ka sarkar jela ka Dr. Maisel Amperin Lingdo hadu menta kampat la ban penur long ye kijing kular ban penye kendo ye kinongelam jong ka VPP bar menteri rangba ka jela u Konrad Kongkel Sangma naga benta banyak kren halor ka jing kam no ke sarkar ya ki officer ki balathung hapo ka loka yukta kuman sipenkin mau baka seng Voice of the People Party kala penlong de jing ki halor ke jing kam jong ke sarkar ya ki officer ka loka yukta de jing tmu ban lektur sa secretariat ha ka bagi dikhot bat ki MLA jong gani ka seng kila sha pakhang lenti hagi polet bat kala donru ka jing ya pen i bor hapdeng ki nongelam ke VPP bat ki polet ka jela unongelam barat ba ke Hill State People's Democratic Party uba Thingdar Lingdo ubalong ru Presiden Barin ke HSPDP Nongstoin Circle baru dekat ke CEC HSPDP ulaong baga nongrim baga ke HSPDP ke yang menta kam donshu Henry ke nongrim ke baga HSPDP ke judon menta kaladon ha ke seng VPP yakini uba Thingdar Lingdo ula pensngo haba ajing keren ke jingelang punya so hilai pongut kinong kitkam ke HSPDP syaka seng Voice of the People Party kabalalong ha ka pratri urempang arajar arpusaw haying sa Presiden rangba ke Voice of the People Party uba Arden Miller basayo man pat susu nagaliang uba Thingdar uloong bakat kum gajing i jong u kat balang yat kipor ke HSPDP kadang hiar pat ke nongrim jong umait Hoping Stone Lingdo ubalong uway ni ginong seng ya ke HSPDP ru kamdan su menta hapo ke HSPDP uba Thingdar ulaong ba nakaliang jong u ula rai rangba mo unrung pa dia trailang no nakabentaban penklan ke VPP baru loong ba wat lada uba Hoping Stone Lingdo umshim ladan syu hagani ka slaper theiru Henry menta haba pet bat bishar pat ya nongrim bat kalenti ke ba Arden uyan ka poi bat yalam syaka jo ka thong ka ba uba Hoping Stone ujudan hakipor balaleng kalong ka bas ngosi baka akor ka buram bat ka jingken kor ya ka mensim breo kam don syu hagani ka jok ka mamenta
Man la kapor la juya hakilat pathai khubor ya ka jing sha penyam bat ka jing bread ye khulung barang kha kala jillei bat ka ni ka jing le ka pen baki nong le ye gini ki kambaman kim don show kata kam simson ye bapli khulung ibam tep ya ka do kadang kani ka khubor ka penken ma halor ka jingjia ka pratri uram phang arjar arpusau haga por kumba prabaje minstep haga bagi nonglum nyot jong ka snong lum siam kilalap ye wei khulung shinrang ibala tep hapo ka senduk juti ibadang saat kamet ira sha bread haga kalikit nyot jong ka snong ban mar na kaliang ginong lum nyot haden balayo de ikhulung kila pentep sha urang ba snong halor gani bana kaliang ka snong ru khlam da pen slam kala pentep syaki bor pelit ni kebentaban yo le ya kebadan kam habaya keren ban orang ba snong ka snong lum siam uba pira khong pai ula ong bara kaliang jongki kum kinong yalam snong ru mar hi kila sim khia bat pen long ye ka jing tokit ka babnia halor gani ka jingjia ule thuru bahadin baka snong galawat jingtep kidang don tang praying kibadang dep bread ikin nyut haga kali bat kataru kadang day tang na kadong shan mari bat ka snong galapha ban kli bnya negi praying la ki don ni em ki yo khulung ne yo khun hagini ki sngi henry tat kum gajing lap jong ka snong pat la ong ban negi praying am shim la don ki ba khane yo khun bat gani gala pun shayong ni ki nong lam snong nai ki one bread ye ini ikhulung kumta halor gani ke jingjian kaliang ka snong kala aipor arpu sau kinta ya ki badan kti ban wan mi bat pentep sha ka snong bala da kim wan mi hapo ka arpu sau kinta kum ka snong kala maham bala da lam ya kita ki bale ye gani ka kam sneu ka snong kan sa pinchitom da ka bating Shisho ba khongpai ula tinturi ki samla balada ki armet kamtam ki kinthei bakimde banting henry bakide banya thu hayeng hasem balada ki artatin kimdei ban bread ye khulung henry ban lech ki jaka ajing sumar lani ki reuchimet namar ba ki dan belai ki breu ki ba kwa khulung badulo ongru ban ka benta ki bale ye ki kamre khlau nakaliang ka snong kanam song that bat kanya iwat bat rung hamban lagi thliu yang nagbenta ban lap ni kibale ya kani ka kam kumman supin kin mau hagi khandiat banai kibala dep ru kala don ga jingjia sha bread khulung ga bala jia haga dong maupat ha ka ba ka wei ka khna naga daw ga jingting kala bread ye khulung haga kalikit nyot haga por minstam kajing sha pendik naga por Singapore jong ki pai ba khasi ki balai bawan khamtam haga kit ka ba lingba ka surok langpi kampaduli kabala penlong ya ka hanyo tribute council rimuliang circle bahkan penpau ya ka sokhia ka bajur kinong kit kam ka HYC rimuliang circle haga jinga don langru kinong kit kam ka HYC West Khasi Hills haga khandai tri gurum phang arajar arpusau kala lej ban IT ka jingtho so additional deputy commissioner ka West Khasi Hills ban dawa bu un shemkhia ban tuklar lem halor ka benta Shisho kila penparu baka jinglai ujor ka HYC shiki board district ka dairu hadin bakala juyo ya ki jingo jingnam ni ki pat ba ka than halor ka jingyai pendik ki pulet ka asam ni ki breu ki ba yang kamtam ya ki ba kit ki maryang bal ban lek di shiki yogi hat badru ki bawan kit ki mar ki mata jongki laki long ki tiar yeng tiar sam ni ki wei ha ka ba ki pulet asam ki le ban pendik ban penthut da ka ba ai daw da kumni kum tai bat ki donru ki cap bat ki breu ka asam ki ba kam yala di kum ki ta ki pulet henry ki ba klempong uniform pat ki judawa pisan ki pai ba ki ba yat ba yang bat ki donru ki kali ki bala sha kem bat sha pengat hagi mukot dumaru kumjo kum ta dei halor gani ka nongrim na kaliang ka HYC ka dawa na ka sarkar jilla bat na ka tanat pulet bagi de ban shimkhia halor gani ka jing ka ba ki pai ba ki ba shong hagi khaput ki yakendo bat ki la kinturu ya deputy commissioner but SP ka West Khasi Hills but kin yakran but deputy commissioner but SP ka Kamrup district jong ka jilla Assam naga benta ban pinbai khanang ban lan naginu kinu ki jingjia ki bas ngosi Menteri Rangba ka jilla Konrad Sangma berjumpa bi ka jingkeli halor ka jingkin tho ba ka sarkar ka shim da ka ram ban penbha ya ki dam ulong ba ka ni ka jing penbha ya ki dam kadai ka ba ka sarkar pedeng kala mang ba ya gani ka mang pisala ai shi ki jilla ba pher bar ka jilla Meghalaya ru kala yo yaka
Udah benerap ru de ka baong ba kani ka sin ka baningkong ba ka don ka mang pisa ban penbhaya ki dam bat nakani ka saus pa klor kam dei tang naga benta ka umyam ka jingkno ba ka dei ka ban penlut tang ha ka dam umyam ka dei ka bakla Shisho la benerap ru de ka baong bakam don ka nu ku jing bakla ba ka sarkar kan shim da ka ram naga benta ka roi ka par da ka babu ki kindon ki ba ka RBI bat ka sarkar India ka labu Lada ka sarkar pedeng ka 80,000 kelor bat ni shim tang san spa kelor ngi nala di ngindo namar ngim shim ya ka ai ka ba ka sarkar pedeng ka lamang na kata ka daw kani ka sarkar kala shim kat ka bala hapo ki kindon ki ba ka sarkar India ka labu nagbenta ka roi ka par jong ka jinla Shishu ha ka bede bat ka jubab halor ka jing tarwa jong ka HNLC o ba Preston Tinsong sembut menteri rang ba jong ka jilla ha ka bede bat ka jing yakran yesuk nakaliang Konrad Sangma ulaong ba uklem yo ya kan no ka jing tip halor ka ni Henry Ukraine shai pat bat ban da ka baong ba ka jing khang ka pli ya ka sang HNLC bat bakin perkhat nek benta ban wan sha kami jong ka jing yakran yesuk UMP ke Trinamool Congress usaket go khale haga shipoter urang arajar arpusau ulawan ra ya kamat hagre dei bat ka ktien ka ba ulat ka jela Meghalaya upagu chohan un bundon kam hapo ka yengdor bar thau an haga 0 hour har Raja Sabha ugu khale ulak kedo bah kedor bar mang tengka ka ban salong shen la pentip ba ulat ka jela Meghalaya un kren ka ktien Hindi bat kane ka dei ka bala kersan ru de BJP Meghalaya ha ka ba kala don ru ka jingkam ka ba bakla jong nongelam ke BJP ha Meghalaya ba Hindi ka dei ka kintin jong kari lani kata ka national language Hagabay day markani ugo khale ulaong baga Hindi kam day ka national language but ka official language jong ka Meghalaya kade ka tin English bakin thop ru ya ki tin try muluk ka khasi but garu kum ki associate language Ugo khale ulaong ru bahadu menta kampat don ki jingken thop ya ka tin khasi but garu ka khrenet ka bapra jong ka riti sanchar jong ka ri watla kala don ka jing dawaru Udiu MP ke Trinamool Congress ulak kedoru ya ke jing pentrai kam ya lai tiligi ain thamai ki bedei bat ke jing pengat kendon ya ki bale ya ki kambi ain bat kini ki ain ki dei ki badan ya ki kerteng ha ka ktien Hindi bat ki ba penkul mar jingmut bha Ugo khali ula penken mauru da ka baong bashabar ke North India ka ktien Hindi kam de ka ktien ka bar ki kelur ngut ki wai pat kinong India ki keren Ula benrap de ka baong ba ka riti sanchar jong kari kala jet man pendon kam ne ka ktien English kum kata ka official language haringkat ka ktien Hindi Te paralok da kiti kubor ngila poisha ka bakut kala do begini syam yang hagawai pat katayo ngai kublai por jongpi kublai shibun